Myntri ka Sorkar Jylla uba long ruh u MLA ka South Shillong Constituency u Bah Sanbor Shullai, ha ka 20 tarik u Nohprah 2025, u la buh ïa ki mawnongrim ban shna ïa artylli ki surok ha ka shnong Riatlaban Kynjat Football bad ha Upper Kench's Trace. Nyngkong eh u Bah Sanbor Shullai u la buh ïa u mawnongrim ban shna ïa ka surok rong kaban sdang na jan ka ïing jong i Kong Esther Bareh bad kaban kut haduh ka Umkynrut LP School. Ka jinglut na ka bynta ban shna ïa kane ka surok kan kot ïa ka 95 lak tyngka. Ki nongïalam shnong ki la ïaroh ïa u Bah Sanbor Shullai uba la shim khia ïa ka jingkyrpad ki nongshong shnong kaba dei ka jingangnud kaba la slem bha ban ïoh noh ïa ka surok ban suk ka leit ka wan. Haba kren ïa ka jingïalang u Bah Sanbor Shullai u la ong ba kane ka jaka ka dei ka bym don ïa ka surok, hynrei tang shu la dep shna ïa ka surok kan ïarap ki nongshong shnong, bad u la ong ruh ba ynda la ïoh ïa ka surok kumta ka dor jong ka jaka ruh kan sa kiew dor. Hadien kane u Bah Sanbor Shullai u la leit ban buh ïa u mawnongrim ban shna pynheh noh ïa ka surok kaba don marjan bad ka madan Laban Nepali School bad kaban poi shaduh jan ïing jong i Kong Bobby Laloo bad kiwei kiwei kiba don ha Upper Kench's Trace. Bad ka jingshna ïa kane ka surok kan kot ïa ka 1,85,40,000 tyngka. U Bah Sanbor Shullai u la ong ba kawei ka longkmie kata i Kong Bindas Syiem i la ïeng ban shah thngan ha Additional Secretariat ban dawa ban shna noh ïa ka surok ha ka thaiñ Nongpoh. Hynrei ki paidbah jong ka South Shillong Constituency kim pat ju don kiban hap leit shong shah thngan ban dawa surok. Hynrei ki thiah ha jingthiah, ki peit television bad mobile bad ka surok ka la wan poi hi ha khmat ïing. U la ong ba u la ïaid da ka mat treikam ban pynduna ïa ka jingkren pynheh ïa ka tyngam, hynrei u trei napoh napoh kum ka submarine kaba pyni pat ïa ki kam bad ka ktien, ka ong ba ka kam ka kren kham jam ban ïa ka ktien. Ha kine ki snem, ha kine ki bnai kiba la dep, ka don hapoh ka thaiñ Nongpoh, ka jaka Mawbri ne kaei ne, nga tharai phi ïa kynmaw, i don iwei i longkmie kiba la pyrshang na ka shnong, ki la pyrshang ïa ki bor sorkar, la pyrshang na ki bor jong ka hima, ki dorbar shnong, ki, mo, ki authority, la ki bor bapher bapher. Ka jingsniew jong ka surok kaba la don ki thliew kiba heh ba heh. La ïaleh ud kylleng kylleng kylleng, ym shym la poi shaduh shaduh. Ka la don ruh kaba nga kynmaw i Kong Bindas Syiem marwei, haba ki ïakylli, i ïathuh ba la don ka jingduh ïa ki mynsiem briew ruh, ba ka kylla ka auto, ka kylla ki kali, ki la mynta la don ba la khlad ruh na ka jingsniew jong ka surok. Haduh kaba la ïeng rangbah i bapli Kong Bindas Syiem, i la poi hapoh Secretariat, Additional Secretariat, ban shong kyllaiñ mungar, ban shong shah thngan marwei kum ka longkmie na bynta ka jingsniew jong ka surok. Hynrei hangne, ha kane ka constituency ba ïeit ba thoiñ jong nga, ym ju don la phi ki seng longkmie lane ki seng samla na ka shnong, la ju don kiba leit shong hunger strike ban dep surok. Nga tharai ym ju don. Hangne ha nga ym donkam ba phim leit shong shah thngan na bynta ban dawa surok. Hangne phi thiah ha jingthiah, phi peit TV, peit mobile, kane ka surok, ka surok hapoh ka pynlong ïing ka la poi. Te nga hi nga adopt da ka policy mynta la bun bun snem, kum kata ka policy ba u phareng u ong, "Walk more, talk less." Ngam ju kham kren shuh ban kren sha surok, sha lynti syngkien, sha ïew, sha ha, ban pynheh ka tyngam. Nga la pynduna ïa ka pynheh tyngam, mynta nga trei beit kum ka submarine. Mo, kato ka jahaj. Nga ïaid napoh napoh, ka pyni pat ïa ki kam, nga ïaid kum ka submarine bad ki kam ki urlong. Te ba ka ktien ruh ka ong ba, mo, ktien tymmen jong ngi ka ong ba ka kam ka kren kham jam ban ïa ka ktien. Te phi la ïohi hi kaba u tyngam jong nga mynta phi ïohsngew shuh ba u Bah Sanbor u la. Ynda la poi ba ka surok kumne, ïa kane ka threat.